Finally, kata kapor jong ka jing up kalau kot mentah. Hoi ngatip ba ando ko tugo sing ka bangala pembena bangan sa launch ya u application jonga. Pun na penjupi ba message nga ay ka link tang ba ngampat ay ka link lamar ngampat launch pad ba ya uni u application jonga. Hoi ngado ko tugo sing ka bangal pembena bangan sa launch ya u application jonga. Ngamut ban pelat ba ya u hakatu ka johi ka sing. Henry ki nongshna ki developer jong uni application jonga ki ong yang bangan de ban perlai pe ba yu hadin ars ni ten na kata daw nga hapan delay no kata proses ban perlai pe ba ya uni application jonga menta ka singi kata kapor jong ka jing up kalau kut phila ban yo ya uni application na po jong ka play store haga kerteng jonga remingson bamon hakaba pin yo ban access ya kata ka course ka bangala launch na kamta jopi ho nga tip don na plan jopi ki ban kali nga ya ka jingkali balai ke man baro shi ka to pi ai ngi ya ka jing kai free Henry mentapat pi shim da kado ngatip bon na plan jopi kin pin kali ya kata ka jingkali ka daw ka ban kong ka ai ka ba pi yo ai pim junang ban ken ko reka lada ka ai ka tiar ka ba pi ha ban the reka kala ban dai shi photun ka ar photun ka ro pi ken ko reka den na kata daw ka kwa ban launch ya ka ni ka course nga dakador hoit kitu kinong develop ya kani ka application jonga ki ong yang ba ngade ban launch ya kani ka course hakador khatsan spa gani ar hajar tangkan renga ong ki ngam kwa ban le kom tar renga ong ki ba ngam shem la kwa ban kamai na ki subscriber jonga renga kwa ban ai ki ya ka chi kai ka bapaka hakador ka batat ka bakila ban thet dak basuk hoit mental la affiliate ban access na po jong kinu ki application lano na po jong kinu ki institution la affiliate ban click ya kani ka la affiliate ban search ya kani ka content ka bang IP how to master the art of public speaking skill video i ka dor jong ka baramba 100 na kam ta jong pi kan IP ka dor ars pa san photeng ka Dana kata daw wana bunut ya ka neka ars pa san photeng ka jong pi pinyo ya ka ji hikai ka bapaka but ka bajanai ba philaban access ka haganu ko por kat ba phidang kwa eka baro shirta lifetime kam day shibna arnai kam day yisna archamen re lifetime kat ba phidang tre ban pej ya kata video kat ba phidang tre ban pej ya kata training program kat ba phidang tre ban lum ya kecing nang ya kecing start malorang ta nakapor sa kapor ngin one live hapo jong kata ka application hakabangan IP ya kaji hikai show haka jingi de bar kumno ba pinlong ki nong kren haka jakap ba omtang ki nong kren henry ki nong thor ngan IP ya kaji hikai kumta wanam bunut ban enroll lade nak manta jong kani ka course ars pa sampodon ka hoy menta fila roman kelinga balai pimle hapo jong YouTube hi dan ko tuga join button hapo jong YouTube balai film le hang tu hi kan ong pi hoy ngala ban le hang tu tang ba lada ngale hang tu katu kam di lifetime pi kala ban dai ship nai art nai kala ban dai shisnam tangkum ta phim la ban yo eka lifetime pi haban the eka man law na kumta ngal launch nang ya kan eka application nang ta jompi ba pin the eka tang shisen the but hadi nang ta pin la ban access eka baro shi jingim sakawai nga kwa roman IP ya ka jingum na ba ngan so upload sa da ki pat ki training program haga jingin de ba kumno ba pin bha penmiat ya ka jing MGP ban poi sa kata ka thong ka jing job haga jing jingi ngai scam ba pin download chiru hem but enroll ila de nak banta jong ni course ngin second do bi hapo jong kata ka application galing ala bu hapo ka description but hapo jong ka pin comment ngin second do bi hapo jong kata ka session kat hadu ta ka por bye bye stay safe